Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka KSU mentawaski ka khat pratrik nailar arjar pesan kalau penkriak ban penong ya ka sit in strike ha Khyndailad ha khmat ka assembly ka ban Sdang lu ka khat ar beji minsngi hadu lai beji no phaisngi ban pensngo shaka sarkar jila ba shaka sarkar pedeng ban te lakam ya ka jingrung kerthap ki pai ai shaki jila shate lami kini ka Jingïakhih bal penong lu ka kinhun neso ki kenthop shaki weipat kinong ba shate lami kata shagati itanagar Shillong Aizol Hima, Imphal, bat agar talah. Hagani kesni Hashwa buka KSU kan Sdang ban Jingïakhih ki Pulit gejala kila Syrtap Khyndailad ban penkre perman bha radaja kinu ki huri hura hagani gejalang.